Kublai pi baro sa sin biang pedang subhai pi hakane ke channel ke jonga. Hakane ke video ngakwa ban batai bat kran kindet sepang kimas bat kumno ban pendan kam yaki. Ki fabric mask lene ki non medical mask kide ki mask ki bangila ban thit bat yo nakano kono ke ceka ke ba mangi ngidan. Tang ba kide bandan lai sertap. Ke sertap ke bana jerong lene ke benta ke ba sebar kadai kamdai ban kejit ya ke ke bawan nabar kadai ban long water resistant nang ta ke benta ke ban po pat ke dan kam ban kejit ya ke ke bami na ki kemut bat na ki shentur ki jangi kadai ban long water absorbent kine ki mas ki long kum kita ki jingker ki bala ban yada ya ki jing light lan ki jing light lut jong ne knyang jingpang ba un yo ban hair ban pur na iwei briu ha iwei briu pat leng ba ka jing senria la ne ki jing cerho la ne ka jing yakran ke jongi la dangim deng ki mas klempap kitu ki umbia ki ba mi na ki sentur ki jongi ki la ban sit ban yok jet pat ki wei ya kitu ki ki ba mi ki ba mi nangi nang ta la da ki wei ki kran ki jerho ki senria la da mangi ngim deng ki mas ngila ban yok jet yak tu ka jakliah ka ba mi na ki wei bat ka penlong yangi bangin yo lang mangi ro ban bit itu ki jingpang la ne ki jakliah ki balai phujai lai phurkom nak ta ka daw lada pi pendan kami ki mas ken mau ba phinam mlen ban pan kliang ni ki wei ba phinam dang ki mas ki bala de pendan kam ni ki wei shuwa ba phindang ki mas da pet bha kano ke benta ke ba na shabar kano ke benta ke ba napo kenang ba lada pi kumyo bandeng ya ke benta ke ba nabar kemut ba yo kine ki benta ke ba nabar kila dan pum la ne kila dan jaklia pin sayo ban ring men sim ki pin yo ban ring men sim ki bat pin yo pang penban leng ba kine ki mas ki ba ma pi pim sumar bha nang ta shuwa ba pindang ki dapet bha ba kimdai ban jaklia lane ban sngam ban kti lane ba kimdai ban long ki bajot lane ki bala seksai ki la dai seksai samop kumtu lada ki ne ki mas ki la jaing ki la jaklia kan penlong ye pi ba phim jo bandeng ye ki ba phin kwa ban law ki shphang nang ta shibo lele lada ki la jaing ki la sma ujit kan pen yo pang pen ban ye pi da ki jing dang jing pi tu ki mas kan pen yo pang pen ban ye pi te nak ta ka daw sumar bha ban bu bha ki mas lada pi kwa ban penan kam de ki ju ki mas thit lupa kumba arlai teli bat sai ki man kapor ba phin yo ban kliang shisngi da iwei ba lada pi klempat sai pat ki mas lada pi klet ban sai kan ma ba phin bu bha pat ha ke ceka ba ki khlung kin nam yo ki khon jong pi ki nam yo ya ki ne ki mas lada ki mas ki cha ing lada maki ki yo bandeng yo le se ki khon jong pi kin yo pang pen ban leng ba ka jing ing bom sumar bha jong pi ya ki ne ki tiar ki ba ma pi pendan kam nang ta kabanan kam na kabanta jong pi kolong lada pila haba pi saj ki ne ki mas snubha saj ki da ka khluj bat ka sabon saj bha ki da ka khluj bat ka sabon an wat nam kta ikine ki mas shipang phi lao shipang phi deng shipang phi kta shipang kumtu wat nam kta ikine ki mas shipang yo ki jaing kan mau ba shisen ba phila deng ba ki wat nam kta light tang hak por ba phibam jingbam la nei phila poi hak chika ba phidan marwei ba phila light na ka jingbon ki breu la da philaw ki hava philaw ro ki bat na kine ki benta na kine ki ksai wat nam shim nang tu na ka jaka ka ba ma phi ring man sim wat nam shim nang ne na mar ba yo ki kti jong phi ki jaing kan pen ja ing ya kine ki benta ke ba ma phi ring men sim
piring mensim ta sumar bha haba pideng ya kini kimas nak ta kadau au penlong ya kini kimas ki jong pi ki bakhui barbor but haba pideng ya kimas wat nom le stai bandeng ya kini kimas siapa rendang siapa kita mau bat ki rendang ki jong pi wat nom le kum tu henry deng bhai ki tap hai ka khmut ka sentur bat hadu kita mau ki jong pi bat penblin ba pinlong kum tu ada ki mas jong pi ki khoi ki suba ki long fresh pin sngo tenat badeng ki bat pim kwa ban lao henry la da ki mas jong pi ki je ing pat klempep tang ka jing le ran briu ki jong pi ba ki je ing ba ki jot ru ha ka chaka ba pindeng bah penban ha ka chaka ba bun briu namar ba ki je ing bat ki lajot pin lao penban ki ha ka chaka ba bun briu kan mentoy ayu ya kan jingbu mas ke jong pi te haba ki kti jong pi ki ja ing ki ja clear sung ba ban site ba da kti da ka umbat ke saban shua ba pin kta ikini ki mas site ba kti jong pi da ka umbat ke saban nang ta ka ba khadu bat ka long ba mapi bat ki mas ki jong pi kane ka mas ka jong pi kanamla ban yadai pi kanamla ban yadai pi lada mapi phim sumar bhapat yelade kata ba phin penjengai yelade na iwei ha iwei pat penjengai lade ba phinam yatengkho para briu aba village national ba pisyong bano hidan an lang bat ki briu ba phinam yajan bat ki wei phinam yatengkho bat ki wei yo lese ba kumnur ngimla ban sinia maki kila ya kendu yano rayano na kata kadau kila ban ket la ban dan kini ki jingpang kan penjenjar ya pi ba ya ying kasam ke jong pi dan na kata kadau maham bah ya ki bahaying hasam ke jong pi ya ki parlok prajor jong pi ya ki khun khti jong pi ba kinam kensting kinam bakin long sumar bha yalade na kane ke jingpang bakane ke jingpang kalong ke bama ba lada iwei na ki ba haying jong pi yo ikene ke jingpang klempap kan penjenjar ke ying kesem pro ko wei yak parlok projor yak ki ba hasnong hathau but kat yak ki ba kita ki breu ki yakendo kan penjenjar ki te sumar bha ba kinam jia kum kene ki jingjia ki ba pen kulmar ya baro nang ta hak ka ba khadu ngakwa ban ong ipi ba ka jing sumar ka jong pi ka jing le khut ki jing sumar ka jong pi nengkong kan yarap ya pi ba phinla ban kiar na kita ki jingpang baro kumbo ong ka tin pareng prevention is better than cure te parlok baro la da pisyam ba kane ka video kalong ka bayarap na ka banta jong pi sung ba ban subscribe ban comments ban penprang lam ya ka share ki weipat ki parlok jong pi khnang ba baro gine yo ka chingkot ki khia ngen nang ya bhaya met ha ka jing im jongi ka ba man ka sni bat leng ba ka jing ya tali ki jongi ka jingla jongi ban bot ya ki ror ki an perking ngin perking bhai la de bat klempap hak wei ke sngi ngin sala ban penkut na isi sendan ya uneu khnyang jingpang bat katno kan long ka bakmen bat ka bajop na ka benta jangi bat na ka benta ka perthai bat kari hi barok ko wei te sa shisin kublai shibun and good luck bye.